Ka Ninostone Sports Social and Cultural Club kan sedang no ia ka invitation knockout football tournament arjar pelai kaban long hamadan snong manan ilakai snong Ninostone te ya kan ni ka tournament ka bahe bah ka badai shipolak tingka ka prize kan sedang ha ka live terik nai ba chipo arjar por chibji teng janmit te ka ji akun ka maning kong kalong hap denga kli mauli YC Persha ia ka United SC Kolkata tiga Klimoli ke klub pau namba hapo West Cardihill ke juru hapo nong Stone pat ke United SC pat ke badai napo Kolkata kumba kitip ba ke de nabar jela ke klub ke pau ba hapo Kolkata te tawan bataki hi dala ki jongki kmat pat ba bro tawan ha kane kasngi namar kalong ke ba itnat ba ban pe ya ka singla kai nakaliang jungi ka Ninostone Sports Social and Cultural Club nang ni napo Ninostone West Cardihill District bahapru apo ka ni ka jela Mikhalia ngin sasdang no sien hakalai puwe terik jong mentau ubnai Oktober arhajar arpuar ya ka ni ka invitation not out football tournament arhajar arpulai kabalong hang ne hapo kamadan Ninostone inna kaliang jungi ki pradikot baro ngila penkrek syat ya ka ni ka madan bat penkrek ngaduk kini ki jakashong kalari nanduk kini ki jengker fencing ya kia neka saudong sakun jong kane kamadan bat mentang gidang penbiang lut nadong sedong kumno khamtam ya kamadan ngila penjelik hai kamadan bat ngila rulro ya kamadan daka rular hagine kisngi bat ngi la penkrek chat ya ka jingdon kam jong ki player baro ten ha ka bede bat kane ka tournament ngin sedang ha ka live way terik mentau benai Oktober arhajar arpuar bat kitim kiban sawan yashim mentahang ne kibun bah te ha katai ka live way terik kenya lek kai shua ka klik mauli YC Persha ya ka United SC nang kinapo nong ba Kolkata jong ka ri India bat kin sadon ro kitim kiba tebet bat ke bala apau jong ne ka jela bat jong ne ka ri India kum ka MLP football team nang tay napo nong ba Shalong kabadai ro ka MLP jong ka jela Mikhalia kandon ru ka Golden Lion nang kinapo Rembai napo Jantia District kandon ru ka Maulai nang te napo nang ba Shalong Mikhalia kandon ru ka PSA nang kinapo nang ba Guwahati bat kandon ru ka Academy nang te napo nang ba Shalong Mikhalia bat kandon ru ka Assam Rifle jong Kicipai kandon ru ka Riboy United FC nang tinapo Riboy District kandon ru ka Nako nang tinapo Impal Manipur kandon ru ka Kit United nang ninapo Ninostone West Cardihill Mikhalia kandon ru ka Himalaya Sporting Club nang tinapo Sikkim kandon ru ka Shillong Lajong Football Club bat ka Guwahati Tau Club nang tinapo Assam kandon ru ka Assam Regiment kibadai ka tim jong Kicipai bat ka Asap Football Team nang kinapo Assam te ya kini ki tim ngila shu invite bat ngila shu khot sngabha ya ka ba kini ki ka klik mauli bat ka United Kolkata kin sapoi he ka arputra tarik kin sasa lupa hangne la ka kemut la shai kasni kin sasa lupa hangne apo Ninostone na ka penta ban penbit penbiang ya kijinon kam jong player bat ban yo ro ban page bat ban petis ya kane ka madan ban page ya kane madan kot kumgu coach ka ba kilaya fun bat ngi na kaliang jongi kia Ninostone Sports Social and Cultural Club ni seng knang ya kane ka tournament ka ba shipo lak tengka ka prize ka ban kang nong nyaw lak tengka ka ba ka nong lai lak tengka te ngi seng knang ya kane knang ba kumno ngi kun samla nang ne na po West Cardihill ngin yo iya kan duksa kar kom ya lek kai jong ki wei ki jela jong ki wei ki judge benreu kin sawan nadu na perthai barok ko wei khamtam ki doyong ki sabon kumjuru ki foreign kin sadon nang ki na po ritor jong kari India ro kin sadon ki player kat kum ka jing wan summit angi tingi kimi linti ba kan ka jing ya lek kai kan yat bet shakmat kaban sedang lai puai terik bat ngin penkut no ha ka khat haka nyau tarik jong ubenai April jong usnem arhajar arpulai te ngi aware ngi khot ye pi wei ki paj ba nadu nang ne na po Ninostone na kan ka than jong ka West Cardihill
na kane ka rikasi jantia bat kum juro na ka jela berok ka we ngewer ngi khot epi ban wan ban pek ban saki dala gi jong gi khmat ya kine ki player ban sa wan ban yele kai hang de hapo kamadan kedai ka tournament ka ba he ba ya ka ba ila sang hadu shipolak tingka te na kaliang jungi ngewer ngi khot epi bat na ka banta jong pi ki paj ba ban wan pekai ha kane ka tournament na ka banta ka jingi kai football haman la ki sngiu he kan long bet tang shispa tingka marway tengi kerpat ya pi ba pide ban seu ya kaneka bai pekai namar ba ka jinglet jungi hangne ru kalakot daki pholak tingka katkum ka jing penkre jungi ya kaneka madan batnak benta hitim tengi wer ngi khot ya pi kham tam ya ki rangba ki long kimi ki samla bat ki paj ba jong kaneka rikasi jongi bat jong kaneka jela mikhalia baro te kublishbun na benta jong pi mau bena ba pilakwan benta kesngi na ka benta kanai ngin sadang like susu di YouTube nang Nesi Khmat Kublishbun.